Hynrei ka tnat pulit lyngba u nongïasaid aiñ jong ka, ka la pyrshah ban ïasaid jur bad ym dei ban ai jamin ïa u bad kumta na ka liang ki nongbishar ki la pynmih ïa ka rai ban set phatok ïa u Islam haduh 14 sngi lynter. U Islam u la phet rieh ne jah rngai hadien ba u la kynnoh ba u la leh ïa ki kam leh beijot ïa ki arngut shipara ha Ampati, South West Garo Hills, ha ka por ba u long officer ba dei peit ïa ka Ampati Police Station ha u snem 2013. U Nirul uba 50 snem ka rta u la shah kynnoh halor kata ka kam ba u la kdew haneng, u la jah rngai na ka jylla mynta la kumba ar snem ei ei bad ka dei tad haduh katei ka sngi ba u la wan ban pyndem ha khmat ka ïing bishar, ïathuh u SP jong ka East Khasi Hills u Bah M Kharkrang. Katkum ka jingïathuh da u SP, ïa utei u pulit officer la rai ban set phatok ha ïing bishar haduh 14 sngi lynter, namar ïa ka jingpan jingmin jong u la rai pynrem da ka ïing bishar hadien ba ki nongïasaid aiñ ka jong ka sorkar ki la ïasaid ba utei u pulit officer u la jah rngai mynta la ar snem ei ei. Lah ban pynkynmaw ba u Islam u dei u OC jong ka Ampati Police Station u la shah kynnoh ba u don kti ïa ka jingleh beijot ïa ki arngut shipara kaba la jia ha ka 13 tarik bad 31 tarik Lber 2013 ha ka ïing jong ki. Hadien kane la kem ïa u ha ka 1 tarik u Jylliew 2013, hynrei ha ka sngi kaba bud u la lait phet na byndi ki pulit na Tura kaba dei ka nongbah jong ka West Garo Hills. Halor kane la pynmih shibun ki jingpyrshah na ki liang pyrshah bad kumjuh ruh na ki seng bhalang halor ka jinglait phet jong u bad kumjuh ruh halor ka jingbym lah ki pulit ban ïoh kem ïa u. Lah ban pynkynmaw ba na ka liang ka Myntri kam pohïing ka jylla ka Kong Roshan Warjri haba jubab ha ka dorbar mang tyngka mynta u snem, ka la pynpaw ba ka tnat pulit ka la leh ïa ki lad ki lynti ba donkam ban ïoh kem ïa u da kaba la ai jingtip sha baroh ki tnat pulit jong ka jylla hapoh ka ri India ban peit ngor bad kem ïa u Islam. हो गया ना? ठीक है, इसको बंद कर दो। हो जाएगा, अभी हो जाएगा, इनको ऑर्डर हो जाएगा।